Kibor pulet ke jala Asam nakathan Karbi Anglong haka arpo khandai tarik menta ubnai kila pentep bakila yo ban kem ya ki arngut ki runar ki badan kti hakikam ban khayi ben ya kareng kendat na Kaziranga Asam ya kitei ki arngut ki runar kibor pulet kila pentep bakila yo ban kem na Karbi Anglong district bat kitei ki arngut ki balasyak kem kilong William Tar bat ureng tisu ki badai ki nongshong shnong than Karbi Anglong. Kibor pulet kile thu baya William Tar kila yok ban kem nakathan khaput gola ghat Karbi Anglong kat baya ureng tisu pat kila yok ban kem nakathan kuthi. Kathan badan markhap hapdeng kanagon bat Karbi Anglong district. Kat kum ka jinga thu kajong kibor pulet kathan laong bakite ki arngut ki runar kila thiet ya kawai kareng kendat na ki arngut ki shikpa shikhun ujitan sahu bat madan sahu kibadai kinong shong shnong kathan rangmang Karbi Anglong. Kibor pulet kile thu ru bakite ki runar kila thiet ya katei kareng kendat haka ar pholai tarik uluber kitei ki arngut ki shikhun shikpa ki balasya kem laya thu bakidang don hapdeng ka jingsha set patok na kadaw jong ka jingdon kti ka jongki hakatei ka kamben ya kitei ki arngut ki shikpa shikhun laya thu balayo kem lai sngi shwa bakitei ki arngut ki weipat ki runar kin syakem. Hadin ka jingsha kem jong kitei ki shikpa shikhun laya thu bakila phla ha ki bor pulet ya ka jingdon kti ka jongki bat ki weipat ki runar ha ki kam khayi ben ya ki reng kendat ha ka leng ki benta jong ka jalla. Kitei ki shikpa shikhun kila phlaru bakila thet ya katei ka reng kendat ha ka dor san phonyo hajar na weipat unong khayi ben ya ubala tep kerteng kum usubal bori ubala syakem bat dangdon hapleng ka jingtok kit.